haba omdon Lyngdoh omdon sakrament. Haba omdon Lyngdoh omdon Eucharist bakuit. Haba omdon Lyngdoh omdon Lada omdon Lyngdoh omdon shu jingmane sakrament. Ngin sa du nadong shadong. Ngin tid ya ka shadem haba omdon shu Lyngdoh. Takabamod kane kade ka kamaram jangi iwei ban risumaria ke Lyngdoh. Ban kerjanya ke Lyngdoh. Kenapa? Yaka por kabangi pelut ban duai naga benda ke Lyngdoh ban kerjanya ke Lyngdoh kalong ka por ngi pelut ban mane ya ujisu. Namar de lemba kata ka jingkoloi mensiam jangi ngila ban yakendu ujisu ha ka jingim ka jangi. Nagata ka daw ko himmen ko para kadbangi dam pinkalai ni ya ke jingim jangi Lyngdoh lemba ka jingtrai shitom jangi ke Lyngdoh kin pinkalai ni yangi lemba ka jingduai ya side ha kamajo. Bad kade lemba ka jingdon jangi sakrament kamdame ujisu ha ka sakrament ka ri kanang yo jingyada. Ka perte kadang yo jingyada. Ya ka balang kadang yo jingyada. Ya kishnong kitau kadang yo jingyada. Katsha badon ke yimane balabu ya ujisu ha ka tabernacle hangda donka jingyada yangi. De lemba kata ka dor o John Mary Vianney bakuit la penkalla ars. Ula pelot daki kanda hakamat ujisu haka sakramen bakuit tamaga duan haba kibriu kimnushu ban pelot por. Bad lemba ka jingduai jangu kata kasnong katao baro kala. Minda ngiru ngidon kam ban peni ia kalindi shaki nga semjangi. Ngidon kam ban peni ia kalindi ia Lyngdoh ban shaki nga semjangi. Kenapa kin peni ia kalindi ia pi shabane. Kinde bandon ngihaban stang biang ia ka jingi. Lese hakini ki por ba menda. Ki briu ki lastam ban sngongia. Kimdon porshu omdeshu kum menshua ki Lyngdoh ki shaid wan ba haki ingasem pi kot ye ki shay ingasem banduai menda ngiru ngikalalong kum ki Europeans habbu shua appointment nangda wan haying ka Europe kalakiar namarba omdeshu kum menshua barobor ngibu appointment